Khublei ïa phi baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel. Mynta ka sngi ngin ïakren halor ka phang kaba kongsan bad kaba sngewkhia bha. Balei haduh mynta ym pat don lynti rel ha Meghalaya, wat haduh u snem 2025 ruh. Baroh kiwei pat ki jylla jong ka thaiñ shatei lam mihngi kum ka Assam, Tripura bad Arunachal Pradesh ki don lypa ïa ki lynti rel kiba pynïasoh na ki nongbah sha ki nongbah jong ki. Hynrei ha Meghalaya khamtam ha ki jaka kum ka Shillong bad Byrnihat ngim pat don lynti rel. Kumta kaei ka daw jong kane ka jingpynslem? Nyngkong eh ngin ïa peit ïa kaei kaba ka sorkar India ka la thmu. Ki don artylli ki projek lynti rel kiba heh na ka bynta ka jylla Meghalaya. Kaba nyngkong ka dei ka lynti rel na Tetelia sha Byrnihat kaba jrong 21.5 kilometer. Ïa kane ka projek la mynjur bad bun ki kam ki la dep. Ha ka jingshisha 19 kilometer jong ka lynti ïaid rel kaba don ha Assam ka la dep. Hynrei ka jingeh ka long ha Meghalaya. Tang 2.5 kilometer ka lynti rel hapoh Meghalaya ym pat lah ban shna haduh mynta. Balei? Namar ha u snem 2017 ki la don ki jingïakhih kiba jur na ki kynhun trai ri kum ka Khasi Student Union. Ki la pynsangeh noh ïa ka kam survey bad ki la dawa ba katei ka projek kam dei ban bteng lymda don ki lad jingïada kiba biang na ka bynta ki paidbah trai shnong. Ka projek kaba ar ka dei kaba kham heh, ka lynti rel na Byrnihat sha Shillong. Kane ka jingjngai ka long kumba 108 kilometer. La mynjur biang ha u snem 2011-2012 da ka sorkar pdeng. Hynrei wat haduh mynta u snem 2025 ruh wat tang 1 meter ruh ym pat sdang ban pyntreikam. Ka Indian Railway ka la kren shai ba ki la pynkhreh ban pei ïa ka, hynrei lada ki briew ki dang ïai bteng ban pyrshah, katai ka projek ka lah ban shah weng noh. Mynta to ngin sngewthuh ïa ki daw kiba don shadien jong kane ka jingpyrshah. Ka jingtieng kaba khraw tam hapdeng ki nongshong shnong ka dei ka jingtieng ïa ka jingwan rung ki briew, kaba mut ka jingtieng ïa ka jingbun palat ki briew kiba nabar ban wan rung shapoh ka jylla. Ki kynhun kum ka KSU ki ngeit ba lada shna ïa ka lynti rel, bun ki non tribal kiba na shabar jylla Meghalaya kin sdang ban wan rung da kaba suk. Ki tieng ba kine ki briew kiba nabar kin thied jaka, kin shim ïa ki kam jong ki trai ri bad suki suki kin ktah ïa ka kolshor, ka ktien bad ka jinglong jong ki jaitbynriew. Kane ka jingsheptieng ka long kaba jur bha, khamtam namar ba ka Meghalaya ka dei ka jylla kaba rit. Ha ka jingshisha ha u snem 2023-2024 la pynlong biang ïa ki katto katne ka jingïalang paidbah bad ka jingïaïaid, haba ki kynhun ki la pynpaw biang ïa ka jingdawa jong ki lada ym don ka ILP, ym dei ban don ka lynti rel. Ka ILP ka dei ka aiñ kaba teh lakam ïa ka jingrung ki briew kiba nabar. Ka Mizoram, Nagaland bad Arunachal Pradesh ki la don lypa ïa ka ILP, hynrei ka Meghalaya kam pat don. Kane ka dei kawei na ki daw bah ba ki paidbah ki ong kim lah ban ailad ïa ka lynti rel lymda ai ïa ka ILP. Kawei pat ka daw ka long ka jingïada ïa ka mariang. Ka Meghalaya ka dap da ki lum ba jyrngam, ki wah bad ki krem. Ki kynhun kum ka Meghalaya People Environment Right Forum ki sngewkhia ba ka jingshna lynti rel kan pynjot ïa ki khlaw ki btap, yn tih ïa ki thliew, yn pom ïa ki dieng bad ka jingtwa khyndew ka lah ban nang jur. Ha u snem 2014 ki la ai ïa ka shithi sha ka sorkar jylla da kaba maham halor ka jingktah ïa ka mariang. Bad nangta ka wan ka jingeh ha ki jaka. Ha u snem 2020 ka sorkar pdeng ka la ai palat 20 klur tyngka na ka bynta ka projek lynti rel. Hynrei ka sorkar Meghalaya kam shym la lah ban ïoh ïa ka jaka ne ban sdang ïa ka kam. Kumta ka Indian Railway ka hap ban pyndam noh bad ka la pan biang ïa ka pisa. Wat ha u snem 2024 u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Sangma u ong ha ka jingïalang bad ki nongthoh khubor ba ka sorkar ka pyrshang ban ïakren bad ki kynhun trai ri ban wad ïa ka lad ban weng ïa kane ka jingeh. Hynrei haduh mynta ym pat don ïa ka jingïateh kaba khatduh. Ka jingshisha kaba sngewsih ka long ba tang kawei ka station rel kaba treikam ha Meghalaya bad kata ka dei ka station Mendipathar ha Garo Hills kaba la sdang naduh u snem 2014. Haduh mynta ym pat don rel ban poi sha Shillong ne Byrnihat. Don ki briew kiba kyrshan ïa ka lynti rel da kaba ong ba kan wanrah ïa ki kam, kan kyntiew ïa ka kam jngoh pyrthei bad kan ïarap ïa ki nongrep ban kit ïa ki mar jong ki. Hynrei kiwei pat ki pyrshah jur ki ong ba kan wanrah ïa ki briew kiba nabar bad kan pynjot ïa ka khyndew ka shyiap bad ka kolshor jong ngi. Dei na kane ka daw wat hadien katne snem ruh ka jylla Meghalaya kam pat don ïa ka lynti rel kaba biang. Ka jingwanrah ïa ka lynti rel sha Meghalaya ka lah ban long ka kam kaba bha lada leh da kaba ïada pura ïa ka hok bad ka jinglong trai jong ki trai shnong trai ri. Ka don ka jinglah ban pynbha ïa ka khaïi pateng, ban pynduna ïa ka jinglut jingsep ha ka leit ka wan bad ban plie lad shuh shuh ïa kiwei kiwei ki kam. Hynrei ka rukom pynbor ïa ka khlem ka jingïamir jingmut kaba biang, ki lad jingïada kum ka ILP ne ka jingshngaiñ jong ki paidbah. Kumta ka jingmut kam long kaba sniew, hynrei ka jingthmu bad ka rukom treikam ka i pynlong artatien ïa ki paidbah. Kumta ha kaba kut kam dei tang ka jingshna ïa ki lynti rel ne ka jingwanrah ïa ki rel, ka dei ka jingshaniah, ka jingïada bad ka jinglong kyrpang jong ka jylla. Lymda ki paidbah ka Meghalaya kim sngew shngaiñ lada ki aiñ kim don kum ka ILP bad ka jingïada ïa ka khyndew ka shyiap. Ka lynti rel kan dang ïai sahteng, kata ka dei ka jingshisha. Kaei ka jingmut jong phi, hato ka lynti rel ka dei ban wan sha Meghalaya ne ngin ap haduh ban da don ka aiñ ban ïada kaba biang? Sa comment ha ki comment section, ngin sa kynduh ha kawei pat ka video.